Ka khenro khlut Chiliang Rai Nyam Tre Committee jong ka dorbar shnong Chiliang Rai ha ka jinya sakhilang ki khun ka Nyam Tre na ki wei ki dong kishnan kala pelong ya ka jinya kenduk lang ka bakerpang kum ka dak ban lek kemen ya ka lengkhu dap khat wisnem ka jinya lenti jong ka ya kene ka jinya kenduk lang ka bakerpang la penlong hayung wali ha ka arpsan tarik une ubnai ha ka jing don lang uba OH toy President Sengrai Jawai kum ukong san uba EMH pasa Vice President Sengrai Jawai kum usumbut kongsan uling do Rat Jawai uba Arwat ki Sumer General Secretary Sengrai Jawai kiri orang ba ki long kemi long kpa bat ki samla ha kene ka singi la yo ka jinya thu lingkot shapang ka KKCNC na ka kong Nobel Dekhar bat ki jingkren lingkot uba DHPD wa he shnong Chiliang Rai uba Arwat ki Sumer General Secretary Sengrai Jawai kat ba ka kong dakawan ha iwar kala a jingkren halor ka phang yak do jingmun ha ka jinya lang ka bala penyai daka kong Juki Rushla uba OH doi ha ka jingkren ulaya ro ka KKCNC ki balale ya ka kamba bha na ka benta ka burom trekirot bat ula kuntu ya ki khun samla banlong ki bahusiar ha ka long briu man briu khamtam hakum ka ne ka juk ka por ka bamenta ka bakat shaba phai dap satang ki jing tunju jong ka jing sniu ki bawan ha ki dur ki rukom bapher ki bakta ya ka ying ka sam bat ka imlang salang uba EMH pasa ula pen sngau shibun ki boit trekam komno ban penya syakmat ya ka komiti bar ula ong ka jinga trailang da ka jinga de jimut ka de kalenti banyalam syakathong ka banwan ra ya ka bha kamiat hapo ka imlang salang kala don ru ka jing pen ko borom kerpang ya ula khon dekhar bar ru la sam khusnam syaki khna ki bajob ha ki jinga ko bapher Kephang wokla mahini ipol to woong yuto jimut kini ki kintien to ki penmang yi nga yi wawan langi habo kini ki yung ikintien yu to jimon yi iki ukulang ha ki bon tukong tang wa nga hini ipor chim o wakulam ki he yu to wa ki adong niam adong belai ki wasika yi iki kon keniam tre wawan iki bi to jimon naduk hayung hasem ha ki imlang kesalang hado iman bru lang bru semen hawakala mo ya kini kephang pelang haiti iperkat yonga isur wai islam hikai tenre yong usnem ar hajarso kikentien surwai ki bayi tok sebak wa kini kephang perakon kenyam tre utre kiron bo uyi haperdi ki arteli ki luti irukom long kivi ikam ki bro mye ulat mye ukentet utri kirat eu ijipen perkhan iwasrot tam yi ikam ki bro iwasa wachong ban hi kamon utip I upun kro yete ikurkhu yong o
tak no ikhya pandai kiri ektre Doai kong hamba Ukit uyang nawan uko Sembayangan kita kong ukatong umoy benda Sembayangan kita kong ukatong umoy benda Ye diam kita dari kelam terus saja yo sayo bukan để mình đi tâm quay yêu trong nhà awak baik-baik ye diam kita dari kelam terus saja yo sayo bukan để mình đi tâm